Namar ke jingkan rei ke jingpang kum ke malaria bat kiwe ha ka than mulyang namar ka dei ka than ke basit ki pai ba akila kerpat ya ka bos sarkar ba ka dei berkentiu kerdan no ya ka nong lang PHC sha ka HC ha ka tei ka than ki don kumban rupu artili ki snong ka wei ka primary health center ha nong lang ka wei ha arudanga laitili ki sop health center kata ha kerdum langja bat tanghor kat kum ki jingteu blayo lum la ong ba ka jingdon brio ka lokot sha ka laipo hajar tam na ka leng pe ba jong ka snong nong lang rengkat ka jingetre lang bat ki cheng balang kum ka FKJGP KSU bat ka RMADC lengbau sordar kila dawa nak sarkar bagare kentiu kerdan no ya kanong lang PHC syaka CHC kenang ba kinong sumar ya ki bapang basitom kinyo jing sumar go byang PHC nong lang te kemut ka ne PHC nong lang mar ba khamslam ka ba don hang ne ang ta ka de PHC nong lang khamtam ka tup ya ke area ka badang sa den khamtam jung ka rimulyang area bro ka we hakaba ki snong ki thau ki dang don haka bordar bat ka asam kaput bat ka asam hakaba ki don sibun ki jing bat ka dei artat ka dong ka ba dang sa den ka ba ki ka ba ka jing pang khamtam da ka malaria ka ba hagini ki snam ki beladap ka ba ka jur ba ka jing pang malaria ka ne ka dong ka jongi tingila don kam ya ka ne ka nonglang PHC ban kentiu no syaka CHC nakadaw ba nakane kadong nila jangay ya bandai chanong ston bandai chisilong bandai chanong ston chisilong ban sumar mamar nila day kadong kabadang sa din kaba ki pajba ar kadang sa din ki im tang karep karyang ki im tang kabla kasngi bar karep karyang kita hide ki benta ki ba kum kadong kadang don ki sa din ta abang nilai siya jangay bandai chat sumar kemut abang day tang kinong rep kemut ba kalau don kejing iki pajba ki dong pang ki ba wat jing era per penkot banyo iki jing penkot kejing kia hak day ban ngila don kam nomor katai ka sarkar la kuno tepat ya ka sarkar ba kan yarap ban plino ban kentiu kerdano ya kan nonglang PHC sya ka CHC nang ba ki doktor kila don kampun ki long kejing yarap ta ban lak bat sekri ta bentak ka kia nomor ba ki don kam tam da bang yo ya kejing kia ikeu haka pule dang leng ikeu haka imlang salang ikeu haka roi ke par kunjo te kum kadong bro ko wei kam tam ka dong ke jungi bro ko wei ngila dawa ya kan ka PHC cisen ban ong ban kentiu kerdano nilai je kendu ya direktor bat haka ta por direktor la kular ban ong ba ngen sepek ban simkhia ban kentiu kerdano ya ka nonglang PHC ya ka CHC tenre hadu mentah kadang sakut ya kamtam hakan ke por nadai hi ke por ya ka ba ka sarkar ka kwa ban pli ki lat jing yarap ban penroi ya kisnong ki thau te kamtam ni don kam nomor kata ba lakumno ba ka sarkar hakini kisnam don kam ban plino ya kan ka PHC ya ka CHC nang ba ki pajba kinyo ya kajing mentoy tabe de ba doktor uba kiba kini ki doktor kiba don mentah nani kiba lalej ro kemut ki doktor ngis ngeuba ki doktor ki biang ki sekri kat kabala tenrai nomar ba khamtam bai don tang marwai te ki don tang iwei doktor kemut ba kane kadong kala bun breu nang ta ba ki bun ki nongpang kemut i ba kala long ka be na ka benta bandon tang wei doktor hapo ka ne kanong lang PHC di de halor katakan nong rem bang isakwa ban kentiu kurdan ban kerpan kesokan ba lakno ka de ban kentiu kurdan no sia ka si kanong lang PHC